India Mihngi, ka channel ban wanrah khubor ba man la ka sngi. Ki heh pulit jong ka jylla Assam ha ka 19 tarik mynta u bnai ki la ïathuh ba ar ngut ki nongkhaïi masi be-aiñ ki la kyllon ïap bad saw ngut ki pulit pat ki la ïoh ïa ki jingmynsaw hadien ka jingshah thombor ha ki riew kieng atiar ka Kokrajhar District, Assam. Katkum ka jingpynlait kyrwoh jong ka tnat pulit la ïathuh ba katei ka jingshah thombor ka la jia ha ka step phyrngap jong ka sngi ba ar 1 baje shiteng mynstep, ha ka por ba ki pulit ki la leit ban ïalam ïa kitei ki ar ngut ki nongkhaïi masi be-aiñ ban pyni ki lynti kaba ki runar ki ju khaïi be-aiñ ïa ki masi lyngba ka thaiñ Jomduar ha ki shi lynter jong ka wah Sankosh. Ki bor pulit shuh shuh ki la ïathuh ruh ba na katei ka jingjia ar ngut ki nongkhaïi masi be-aiñ ba la kit ha ka kali pulit ki la ïoh ïa ka jingmynsaw kaba jur na ka jingshah siat ha ki riew kieng atiar bad ki la khlad noh ha shiteng lynti ha ka por ban leit rah ïa ki sha Saraibil Primary Health Centre. Ïa ki saw ngut ki bor pulit ki la ïoh ïa ka jingmynsaw na katei ka jingjia la ïathuh ba la leit rah sumar noh sha kawei ka hospital kaba don marjan. Na kane ka jingjia ba la jia katei ka jingïasiat ki bor pulit ki la pyntip ba la ïoh ruh ban kurup ïa kawei ka suloi AK-47, ar tylli ki magazine, 35 tylli ki kuli bym pat pyndonkam bad 28 tylli ki snep kuli. Ki ar ngut ki nongkhaïi masi be-aiñ kiba la kyllon ïap na katei ka jingjia la kynthup ïa u Akbar Banjara bad ïa u Salman Banjara, kiba dei ki nongshong shnong jong ka jylla Uttar Pradesh kiba la shah kem na Meerut na ka jingdon kti ban khaïi be-aiñ ïa ki masi. Na ka jingphla jong kitei ki ar ngut la ïathuh ruh ba ïa ki masi na Uttar Pradesh, Haryana bad West Bengal bad Assam la khaïi be-aiñ, la khaïi bad shalan be-aiñ sha ki ri Bangladesh lyngba ka jylla Meghalaya.